khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka Nongstoiñ u Dr. Jurisman Ïawphniaw u la ong ba ym dei ba tang ba ki dei ki khun jongno jongno ki dei kiba don jingïadei bad no bad no kin ïoh ïa ka kam, hynrei kita kiba lah kin ïoh ïa ka hok ka jong ki. Ïa kane na ka liang u Dr. Jurisman, MDC ka Nongstoiñ, u la pynpaw haba kren bad ki nongthoh khubor halor ka thungkam thungjam hapoh ka West Khasi Hills District lyngba ka DSC, hadien ka jingleit ïakynduh jong ka seng VPP ïa ka DC West Khasi Hills halor ka DSC ha ka sngi Balang jong ka taïew. Shuh shuh u la ong ruh ba kane ka jingud ka jingnam jong ki paidbah ba kan myntoi aïu ïa ki kmie ki kpa ba kin phah ïa ki khun ban pule ha ki kyrdan kiba heh kiba heh. Hynrei lashai lashisngi lada ki wan ki wad kam wad jam, lada kim don ka jingïadei bad ki nongmihkhmat, kim lah ban ïoh ïa ka kam. Kane ka dei kaba sngewsih ïa ka district hi baroh kawei, kumta ngi kwah ba kan don ka jingbym ñiew shiliang khmat. Hynrei kino kino kiba lah ban wan shakhmat ha ki jingthoh exam, kita ki dei ban ïoh ïa ka kam. Ym dei ba tang ba ki dei ki khun jongno jongno ki dei kiba don jingïadei bad no bad no kin ïoh ïa ka kam, hynrei kita kiba lah kin ïoh ïa ka hok ka jong ki, ong u Dr. Jurisman. Sngew ba ka jingwan ka jong ngi hangne mynta ka sngi ka long kaba bha, bad ngi ngeit ba kumba i Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills i la kular ïa ngi ba kan don ka transparency, ka don ka jingkhuid ha ka liang ka jingthoh ïa ka exam DSC. Ngi kyrmen ruh ba ka long kumta. Namar kane ka dei ka jingud ka jingnam ka jong u paidbah hi baroh kawei ka jong ka district, ba kan myntoi aïu ïa ki ba kin phah ïa ki khun ban pule ki kyrdan kiba heh kiba heh. Hynrei lashai lashisngi ynda ki wad kam, lada kim don jingïadei bad ki nongmihkhmat, kim lah ban ïoh ïa kata ka kam. Te kata ka long kaba sngewsih bad kaba pyntroiñ ïa ka district hi jong ngi baroh kawei bad ïa ka jylla ka jong ngi ruh. Te ngi kwah ba kan don ka total fairness, kan don kata ka bym ñiew shiliang khmat. Hynrei kino kiba lah ban wan shakhmat ha ki jingthoh exam, kita ki dei ban ïoh ruh ïa ka kam. Ym dei tang namar ba ngi dei ki khun jongno jongno, ngi dei kiba don jingïadei bad no bad no ba ngin ïoh ïa ka kam. Hynrei kita kiba lah ban perform, kita ki dei ban ïoh kein ïa kata ka hok ka jong ki. Kumba ki la pule, ki la trei shitom naduh dang rit ban ïoh ka kyrdan. Ym dei ïa ngi ban khang ïa ka lad ka lynti ïa ki khun ki jong ngi, ïa ki para samla ki jong ngi ban ïoh ïa kata ka jingjop ha kaba ki la trei shitom baroh shi jingim.